Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Ka Khasi Jantia Labour Union ha ka arpu Henrytrik Nailber arjar arpu wei kala kerpat ya ka sorkar jela bahkan pelai no ya ka bill jong ki contractor try jela namar ba ka jingsa akut jong ka bill ha kitna trekam jong ka sorkar ka bo jing e kelapat ya ki phau hajar ngut ki nong belas ngi ki babala min step bat thet khaw da mit ki basu im nong da ka batrei ya ki kam mystery Habis keren bat kinong thok khubor u presiden jong ke union uba AP Seliang ula ong ba ke union ke kerpat ya ke sorkar jela ba ka dai ban phai khmat shwa ki kontraktor try jela haba ka penmi ya ki nogi nogi project khnang bakin dub la ban aikam ki nong bala try jela hanrai ka jing aikam ki company ki banabar ka penduk nong hadu kata-kata ya ke yo ke kot jong ki nong bala try shnong try mulung Tinggal lima. Tak sepak mendai dah ki pukul sepak krul. Kapisah kadon. Ndak saya kali kapisah. Man kasih persen ke ot nong kontraktor seno kita bekerja. Kadi man sam kinong laam. Nak ta dong hab i kendo iya u. Instar berpat ke lebor hab pancing saya lor kene. Seno kene kapisah kadon. Balik kinong melak kemiyo. Kidon ka tukun ni rustat ndak kidon bom tip pan rustat ni. Kidon ki bom tip. Dari menta lingba cuma ni ka lockdown nak ni tu berfak jelai tip lu bandar star sepang ni ka lebor. Arpat kalum ni. Sepang ke saya lebor mah. Ka saya lebor menta ka sarkar ka khang ni kini ki kena ma po khat south nam bantri. Ti ka le yu sarkar nam teknik long ye ka pok pa am don chu. Kami ka sajen nong ka dewai dong. Kamla ban pesai ki kun nyungut pramut. Kebujuk ya kan dia tukulung ya bahkan besar dak bersajan nong dak beri diwai dong nyungut prangut kihun dengan sorkar pan litre hapok khat saus nam kakang tika e jengrap sorkar ya tukulung ya kan ai dak bakhang ini ki sai labor pelong ki kena kinya kal ti bom dei ba menteri pimsa chongye rugen kajur ga kapok ga dawa poi ka il bom dei ba Nakleng juga kasih cetia lebornian ke borek sorka bakal dia ban semkia ai pangkene ki chai lebor ki longye ki bom don chu nong besar. Nah, kendiat ki don ki benta ki bah ni hapan kentu ya ki kontraktor bat kumjuru wat ya ki nong yalam sinong yalam tau. Namar bonsin ki kies ki juja. Begini kontraktor tang nam ta ka jingmatoi chimet ka jongki tentang kamera ru ya kajing mai kajak beri. Orang kajak jing mai kajak beri ni ke kata kajak jing kata kajing ma. Kalau babon sin kini kontraktor mo tang bakin yo bakin la ban penbit penbiang ke kam lejong. Wat ekilibor ki badai na sabar ki non tribal. Ki panwai ki yang kisam hak snong ki tau. Tentang tang nak tahu bah ki libor ki yo ban sa lai lut. Hak snong ha tau jo ki beriu. Tentang ki yo lok ya paradok prasnam ki jongi ye kasi ki jongi de raja teng bon sien kum kita ki kies ken rei la kalian ke jongi ru iken turu ikini ki lebor o ikini ki kontraktor ba kim dei ban pensa hak snong ki tau ye ki lebor kam tam ye ki bamdei ki paradok prasnam ki bamdei paradok prasnam ki de ban pensa bet hasijaka tabaki ki pentrei hakajaka tabaki ki pentrei kata ka dikawai kenang bakan laj ban mi kini ki jing mai ka jai beriau jongi ke mar teng phimla ban tip te mar bursin kini ka kies ko aja bun ki kenthei ki khasi jongi ka jingi olai lan ju ki ban ya lai lan ki yo ban sa asnong ha thau ki yo ban ya song purim mat ki yo khun yo kti adala yo khun yo kti manta ka jingi ban ondol adep ya kam ki la phet no ki snong jong re ba khadu kini ki kenthei khasi jongi sa khon re makane ka kies ko aja kila aja bursin dan kata-kata ngi kentui kini kontraktor ba om dai tang nam ta ji matoi simet ka jongki bakin wara ka ji ma jong cak beriu lara ki kwa ba lara kim biang ki nong bela ki jongki lara kim don ki nong bela ki babiang kila ban ong ru sangi ga union ka jongi ngiru ngin penyo ki nong bela nambar papun ki pardo prasnam jongi ki badon kam ki bamyo kam yo jam tin rei lembah ka jongi ru kamut ngila ke ban penbiang ki nong trei nam ta joki kata ka di kawai nambar khnang bangin laj ya ka ji ma jong cak beriu jongi kata ka di ba bentar beningkong bat ka ba arpan ni kentu wat ikini ki department ba pher
jong ka sarkar jala ki ba ai kam ki kontraktor ba sobha ban pelaj no ki bil ban pelaj ki bil ki jong ki khnang ba kan nomor ra jing ya ki nong belas ni ki jongi nomor bunsin lara kontraktor umyo ke bil umla ban siu ya ba nong ni ki nong belas ki jongi ti hang ta wara ka jing ki nong belas jongi tingi kentu kan ni department ba fair ki ba ai kam ini kontraktor ba kidi ba sobha ba ya badi ba ka bil kin pelaj no kham koloi khnang ba kini ki nong belas ni ki jongi ru kin yo ka ba nong ki jong ki kin la ban tembiang hali halasan nomor bat sakawai ru mentah kar komle jong sarkar mentah bun ki department ki ai online be kini ki habide be kini ki kam kontrak bun sin ki bayo ban thep ki ban ki banabar jong jala hanrai ki kontraktor ki bari pardo prasnam ki jongi pan babun ki ut ba ki mio kam ki mla shu banio nomor bali ba ki la thep ki bani ki online di flasu thu hi ki la thep na shabar ki shwan shutrei be tentang ki wararu ki lebor ki bana shabar hanrai ni na kalian ki union ki jongi yang scam ba lara ki wan ki ki company ki bari banabar makanaru ki hab ban ningkong ki hab ban tembiang shwa ya ki nombala ki bala ban trei ki bari ki pardo prasnam ki jongi kata kali kowe ka target kapana kalian jongka khasi jangkia labor union ibu ahmad ba ni kenturu ya ki company la ni kontraktor ki bawan nabar ba kensim shwa ya ki lokal ki jongi ki lokal labor ki jongi lara ki sudu ba ki lokal labor jongi kemla ban trei ya kam ki jongi ya kataru ni hab ni keren la kalong na yang bakinuan kita ki banabar amdai bengi khang kita ki lebor ki banabar henrai ningkong ning shap kadai ba kin hap khni shwa pe chwai ki pardo persnam ki jongi ki badai ki lokal lebor bakini okam yo jam namar hang ni pok jela jongi babun hi kinong belas ni ki jongi kakam bajam ki jenjar nomor bali ki jenjar nomor bali lebor bana shakawi ki jela u kham tak dor bania u lebor jongi Tidi nomor tak tahu ki kim juya ki lat biya kini ki warra bi ki le takat bi kimon ki warra ki lebor na sekeleng ki jela re ki jongi pada dari pan kam ki ai daw ba o bo ni bolong komta o ni tre jai tu bun kita ki kimi ki excuse na kini ki kontraktor re na kalian kelebo na ka union ke jongi yang scam balada kum kita ki don ki ngi don ke cimbak ki pan warra ki lebor ki bari ki pardo pasna re kini ke seng kabala seng nadu usnam nadu ka khatlai trik jong banai jun jong usnam khat khandai spa khandai pusau da urang bak nongelam hakatu kopor ulit ba bul en lingdo te ka jingtu jong kane ka seng hi kalong nadu ka baning kong hi kalong ba ni urang ba wi ba kinong bala kidei kita ki thit snam ki ban ngam jeliu ki babsa bat tei ya ka jai ben riu bat dei halor kata ka dongrim la seng ya kane ka KJLU ban pet na ka benta ka jingbit jingbiang jong ki trai jela ki nong bela trai jela hapo la ka jong ka bri la seng nong rim ru ya kane ka seng halor ka hok ki trai ri trai muluk ha ka yo kam yo jam ha ka tre ka kta hala ka jong ka jela hi bra koi ka khasi jantia labor union ka yeng ban yada ya kinong bela trai muluk habaro kabri nyutrep nyuskum batru ban penyo ya ka hok jongki bat ban long ru kum ka atiar ban plela plelinti hakikam ki jam hakikam bela hakikam sngi ki jongki hala ka jong ka jela ke jongi bat skawai pat kamat kalong ban penslur ya ki pardo parasnam ki jongi bakin sim ya ki kam bapher ki badan ha ke jela la kilong ki bakraw lani ki berit kat kum ke jingla lani ke capacity jong ki try muluk ha ki kam bapher la kalong sha ki snong nong kendong lani hasor kata ke dikawe ke mat kita ki mat ki ba ka KJLU la seng dong rim na ke benta kumno ban kintiu bat yarap ya kinong bala apola kabri nyotrep bat sekawai pat kamat kalong ban yarap bat penslur ya ki parali ya kinong bala ki jongi kamtam hakum kini kejuk ke pemerintah le sinyar bat sem jinge ban yabe sakikam sorkar bat penslur ki kenda ki balanang lastat bakin pentibit ya ledi hakinu ki kam trei lakilong hakikam karkhana lani hakinu ki kam bela ban pikin long profesional kenang bangin la
lesi ban tek lakam ya ka jing wan poi jong ki briu ki ban nabar bat sakawai pat isko ban ong ba ngiru ngi isko ban kerpat kumbala ong i walking president ya ka sorkar bakin kam perkat haka beidei bat ki tender lani ki project ki bawan sepo ke jela ke jungi bakin perkat dingkong ya ki kontraktor trai jela kedang ba lingba kayo kam kayo jam ke jongki kan longru ka jingirap ya kinong bela trai ri trai muluk bakin la ban pendap ya kaying kasem ki barak kawai te kita kilong kimbat kibana kaliang jongi ka Khasi Jaintia Labor Union ngiyeng na kebenta kinong bela hapok gabriu nyau trap nyuskom